Kani gade ka pati CCTV, bat pidang pek yaki kubor baman kasngi. Kaseng Nyotrap Youth Council, henden kasngi ka lifeway trek unailar, ha ka jengendo bat menteri ketnat ki kampo yeng ka Sorkar Jylla, James PK Sangma, kala Dawa na ka Sorkar Meghalaya bakadai ban buno, da ka police outpost, ha ka thain block 2, ka bakadop yakishnong ki beran hapo ka jingya kaja, pot hapdeng ka Sorkar Meghalaya, bat ka Sorkar Assam. General Secretary ke HYC uba Roy Kupar Sandrem, habai keren bat kilat patai kubor, hadin ka kendo yu James PK Sangma, ulai tu ba ka jing Dawa jong kaseng, na ka Sorkar Meghalaya ban buno ya ka police outpost, ha ka thain block 2, kalong hadin baki pulet ka Sorkar Assam, kilawan cekasnong umru, bat kli umwang, dangshen ban penpra, bat penjular napang ya ka skol SSA, balabai pisah da ka Sorkar Meghalaya, bat penpra ru ya ki artli ki yeng balasna na ka skim IAY, bat ya ka sem up kali. Uba Roy Kupar Sandram mulai ru bakas nat rekam juga HYC na Ribhoy District, dangshen kala ye kendo ru ya ka Deputy Commissioner juga Ribhoy District, ke kong RM Korba, ban pan jing pencai halor kani ke jing Thombor, jong ka Sorkar Assam, kad hadu banda penpera bat penjular ye ki jing tay balasna da ka Sorkar Meghalaya. Tingi sokya shibun halor kini ke jing ja, ki belajar kini ke si, na makta kadang ilawan ban ye kendo Home Minister ban penpau kini ke jing ja, ba khajuk paporu ban pentip yu ba kinong shong shnong ki pardok personam ki jongi ki basyong basa to blok tu kuma ki long mita ki shong siir kim don shu ke jeng shong shngan bat ki rang ba shnong ki noi lam shnong tengah teng ki haban mi no na shnong la jong na yeng la jong na mar ki don ki briu na po Assam ki buan ban penwet ka shong sok shong san buan ban wat ban berngam berset ru ki na mar ba ki pentre ki ni ki skim da se ki jeng mentoy ki buan na ba ka Sorkar Meghalaya. Dia kerja kenduk ke jongi nak kaliang jong seng ila penpag ni jing snow jong kibri ki basyong tu katan Home Minister mana kaliang jong Home Minister ul assurance ba mentai akan ke singi untuk khot DGP jong state ban ya keren ban take stock situation ka balong kuma kalong menta ban kaliang jong seng ila bu ko we ke jing Dawa ma jong Home Minister ba Sorkar Meghalaya kum ya ko balong gi menta kadai ban deploy ki police personnel hang tu hapo klip umwang bat kumjur ha umru nam bakan wan ra ka jing shong suk shong shngan ban pen I ba Sorkar Jylla hi kakit kya lani kakit kli ya ka shong suk shong san jong ki briu ki jong I ki basyong ha ki tu ki shnong klip umwang kumjur ha umru kuma kalong ka Sorkar Meghalaya ya metahi ka don ka outpost apa molosnai ki don tang sausan mut ki pulit ki suthu ba ka jing don jong ni ka outpost kam trikam namar ba ki briu na po Assam ba ki pulit na po Assam ki wan ban bu wat ka police ka jong police outpost ka joki apo umang tingi Dawa na ka Sorkar Meghalaya yang metahi sipua kadai ban pha no kloi ki pulit hapo khli umang ba umru nam kan wan kan pen I ki nok shong snong jong to kadong be jong to ki than jong apo block 2 ba kin ki ba ka Sorkar Meghalaya hi ka kit khli ya ka shong suk shong san lang ni ka jing shong shingan jong ni ki bre na kaliang jong Home Minister ul ai ka jing kula ringi ba mentahi gamit unsa mentahi kasing unsa phone yu DGP unsa yashong but along badon kam unsa pha ki police hang te po khli umang bu kunjur ha umru nam ba kan long jing shong shingan ki no shong shong jo to kadong than kanom don ga jing thut ya ki wei pat ya ka jing wan penthut ki bri ki badai na po asa kata ka assurance ka banak liang jong Home Minister